peit ïa ka por election, ka por election ha kine ki phew snem kiba la leit noh, ka dei ka por kaba ki longïing longsem ki ïa pait ïa pra, ka dei ka por kaba ki shnong ki thaw ki ïa pait ïa pra, ka dei ka por kaba wat ki balang ruh ki ïa pait ïa pra. Ka ri bad ka jaitbynriew ka pait ka pra ha ki por election. La pharia ïa ngi kum ka jaitbynriew ha kiba bun rukom. Ngan ong ïa phi, kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la pynlong ïa kane ka kam jied nongmihkhmat lane ïa kane ka kam election tang kum ka tamasa shisien san snem, ban pynsngewbha ïa ki paidbah, ban pynkmen ïa ki paidbah, bad ban pynbieit ïa ki paidbah laiphew jait, ban ïalam bakla ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi kum ki paidbah, bad kumjuh ruh ban teh mraw ïa phi kum ki nongshong shnong kiba laitluid. Hynrei ngan ong ïa phi, ka Voice of the People Party, ka party pra kaba la ïalam da kita ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh ïa phi kum ki paidbah, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim kwah ban pynlong kam kai ïa kane ka kam. Ngim kwah ban pynlong tamasa ïa kane ka kam. Kane ka dei ka kam kaba shisha bad kane ka dei ka kam kaba kyntang. Ngi la wanrah ïa ka nongrim Blei ha ka synshar ka khadar lyngba jong ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka ïeng halor kawei ka nongrim kaba skhem, ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Bad ha kajuh ka por ruh ngi hikai ïa u paidbah ïa ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ka dei kata ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïeng, bad ka lynti ba ka hikai sha u paidbah kaba don jingkyrmen ïa ka lawei jong ka jaitbynriew bad kane ka jylla kaba ïeit jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, kan ym don da kawei pat ka lad ïa ka jaitbynriew jong ngi ba kan nang lait na kane ka jingma kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Dei sa tang lyngba jong ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, dei sa tang lyngba ka lynti kaba hok bad kaba shisha kaba lah ban pyllait ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi kwah ruh ha kane ka por ban pynsngewthuh ïa phi kum ki nongshong shnong, ki paidbah ba ïeit kiba don ha ka Mairang constituency, ba kane kam dei tang ka kam ka jong nga shimet lane kam dei tang ka kam ka jong ngi kum ka party. Hynrei kane ka dei ka kam bad ka jingkitkhlieh ka jong phi ruh kum ki nongshong shnong. Ma ngi, haba ngi ïohi ïa kine ki jingeh kiba don ha ka imlang sahlang, haba ngi ïohsngew ïa kata ka jingud, ka jingïam, ka jinglynñiar jong ki longkmie ki longkpa, ngim lah ban shu shong kli kti, ngim lah ban shu sngap ïa kaei kaba ngi ïohsngew, ngim lah ban shu peit ïa kaei kaba ngi ïohi. Dei namar kata ka daw ngi la kut jingmut ban ïawer ïa ki paidbah, ban ïawer ïa ki paidbah nongshong shnong. Ngi ong ale, ale ko ki paidbah ba ïeit, ïa ngin ïakhun ïa kane ka thma kaba don ha ka imlang sahlang jong ngi, ka thma ba ki paidbah ki mad ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong ngi, ngin kynmaw ba kane ka jingïaleh jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta kam long pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei lane ïa uno uno u riew shimet. Ka thma jong ngi ka long pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh jubor, pyrshah ïa ka jingshah khñiot beiñ, pyrshah ïa ka jingleh shiliang, pyrshah ïa ka jingeh kiba bun jait kiba don ha ka imlang sahlang, bad pyrshah ïa kita ki jingsniew kiba la wan ban hiar thma ïa ki khun samla jong ngi bad kiba la rung ruh ha ki ïing ki sem ki jong nga ki jong phi. Kata ka dei ka thma jong ngi kum ka Voice of the People Party. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ma ngi tang kum ki nongïalam ngim lah ban leh ei ei. Haba ngi ïohi kita ki jingeh, ngi ïawer ïa phi kum ki paidbah ba ngin ïakhun. Ngin long ma ngi ki captain, ngin long ma ngi ki nongïalam ha kata ka thma. Bad ma phi kum ki paidbah phin long ki nongkyrshan ïa ngi nadien. Namar kata ka daw, kumba ka long ha kane ka khep kaba mynta, phi ïohi ha kylleng jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia kaba ïeit jong ngi ba u paidbah u la shaniah sa tang ha ka Voice of the People Party. Bad ma ngi ruh kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi shaniah tylli ha ka jingkyrshan ka jong phi. Kumba ong mynne, kane kam dei ka thma ka jong nga, kane kam dei tang ka thma jong ngi kum ka party, kane ka dei ka thma jong phi kum ki paidbah. Ngi dei ban ïakhun da ngi kum ki paidbah, ngi dei ban ïeng skhem ban ïakhun ïa kane ka thma na ka bynta ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen jong ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi la don ïa ka District Council kaba dei ka state kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi la don ïa ka District Council kaban ong ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei ngan ong ïa phi, ngi la ailad ïa kiba bun kita ki nongsynshar ha ka District Council, ki seng saiñ pyrthei kiba bun jait kiba la synshar ïa ka District Council. Ha ka jingshisha ngan ong ïa phi, ngi la ïaid lada ki phew tylli ki snem. Haba ïanujor bad ka rta ka jong u briew, ka la dei ban san pura bad ka la dei ban noh synñiang shibun sha ka imlang sahlang na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka long kaei kaei kaba sngewsih ba kane ka state kaban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ka la synjor bad kam don ruh ïa ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ki aiñ kiba khlaiñ jong ka sorkar India ki la wan ban tuklar ïa kane ka ri bad ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw ka la dei ka por ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin kyndit bynriew noh, ba ngin ïoh, ba ngin wad, ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta jong phi kum ki paidbah, kiba don ka jingsngewkhia na ka bynta jong phi kum ki paidbah, bad ha kajuh ka por ruh kiba don ïa ka jingïohi jngai kumno ban ïalam ïa phi kum ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi wan ha khmat jong phi ha kane ka por kaba mynta, ym ba ngin pynbieit ïa phi, ym ba ngin ïalam bakla ïa ki jingmynjur pyrkhat ïa phi, lane ban thied ïa phi da ka dor pisa. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, ka thong kaba nyngkong ka jong ngi ka long ba ngin hikai ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong kumno ba phin nang ban jied da ka lynti kaba khuid, ka lynti kaba suba, ba ngin ïoh ïa kita ki nongsynshar kiba hok, kiba long ka jingkyrkhu ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ki paidbah ba ïeit jong nga, ha kane ka por ngi ïawer lang ïa phi kum ki paidbah nongshong shnong, ngin bret noh ïa ka jingsngew jong ngi kiba bun jait. Ngin bret noh ïa ka jingsngew jong ngi kiba bun jait. Ngin ïeh noh ïa ka jingsngew jong ngi sharud. Ngin ïeh noh ïa ka jingkhwan myntoi jong ngi shimet sharud. Bad ngin buh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ha khmat na ka bynta ka lawei ka jong ki khun hep ki barit ki jong nga. Sa shisien ki paidbah ba ïeit jong nga, ngi don ryngkat bad ngi hangne ïa i President ba rangbah jong ngi. In sa ai ki jingpynshai kiba bun sha phi kum ki paidbah nongshong shnong. Namar kata ka daw, ha kane ka por kaba mynta, shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ai khublei ïa phi sa shisien bad ban kyntu ruh ïa phi ba phin ïasnoh kti lang ryngkat bad ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ba ngin pynim pat, ba ngin pynbha pat bad ba ngin pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi, kaba la duh jingkyrmen sha ka lawei kaba shngaiñ, kaba don jingkyrmen na ka bynta ki khun hep ki barit ki jong nga ki jong phi. U Blei un don ryngkat bad U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.